Presiden rangba ka Neutral National Youth Front uba Southern Bla. Uba ka sengking atiar HNLC Dangshen kala thung ni ukum uksiang ya keren yasuk hapedeng ka sarkar jela menta ka sngi ula ong ba ka jinga keren hapedeng ka sengking atiar HNLC ber ka sarkar jela kadang nya chakman bat kelenti kala ple na benta ka HNLC ban wandrung hajela ndang ka benta ban syong ya ka jinga lang ya keren yasung habakran chikla patai kubor uba sadan ula ongru ba ka HNLC kadawaru na ka sarkar jela ban sei no ya ka kai phot ha ka baya dei ba ka jing sha penyap uba Chesterfield thank you udukat berim jong ka seng HNLC kini ka press conference kum mai phang ka long bai thik halor ka peace process kena ka peace talk ka bai dei bat ka HNLC ma nadu ba ka HNLC ka la thung yang kum tau representative jong ka te la don ki meeting ki bang lai tendo but kucing tristom jong ba pitaru kum interlocutor jong Steve Holman lu kadai ka bala no senyang hai kani ka but hadu menta ka bala ban ya penbai hapedeng ki la bano hapedeng ki lai party kata kemud sarkar kene sarkar jela ni lea bat ka icha kasanya jenosi kalong ban yang menjur suaya ka safe passage bakin ai no ya safe passage yakin nong yalam jong ka jenosi khamtam la dom de baro ru yakin nong yalam suaya bakin yo banya rung yami la yu chpo India nang ban yo penya chakmat ya ta ka peace process kumba la tumu da baro lai party kamut ka taka tripartite agreement baladon banya warla ka peace process te ka banengkong kalong ka menta ka bala yo bijung menjur kadai kasih passage bat alor ini benta long chuan ke ka lat sekilat patai khobor ban supentip khendiat ka development namal kala jorong kapor ngaru bala sedang adu ni kesni ka benta te ka ba ya ka bang ka tau hi long bakasih passage na kalian ka central ka state bat ka agency kala yang menjur mat menta haki nang ni sakmat long kilala ban rung ban ni man wat ban sa ame kalaya for India for sam ni India ru kanang ban penya sakmat ya ta peace process